Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Vanessa Pynneborlang, Ïa Wan Pynsuk, Job C. Ami, Alfie Pyndapling, bad Thomas, ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh. Duwai ruh na ka bynta i Loriana Mary Angela Kahit, ba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Manik Kharkongor. Duwai na ka bynta Admonson, ba in dup ïoh ka jingkhwai jingkhiah. Duwai na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Susana Japang bad Pangson Sothon. Duwai na ka bynta Barnes Lyngdoh. Duwai na ka bynta i Bibian Marbediang, namar ka dei ka sngi kha jong i. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Bernadette Mokling, Blanston Jyrwa bad Lucille Marbaniang. Duwai ruh na ka bynta i Damon. Duwai ruh na ka bynta i Adamson ba don hapdeng ka jingpang kaba jur. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Mary Eugenia Suting. Duwai na ka bynta ka jingjahthait mynsiem jong i Desri Francisca Nongkhlaw. Duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Dominica Dkhar. Duwai ruh na ka bynta i Florentina Carlindo ban ïoh jingkoit jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta i Stephen R. Kongwir. Na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong i. Kumjuh ruh na ka bynta Minster Philston bad Kong Banripde. Duwai ruh na ka bynta i Rikyndi Ïapynïaw. Mynsiem Jingrwai Sdang nombar 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kyrweng katba duh. Sha duwan U Trai ngin kyrweng katba duh. Da jingkñia bakut bad U Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kyrweng katba duh. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki bai Khristan baroh ngi ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïarwai lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki bai bynriew baroh ki ïarwai. Ko Para, da ka jingriewblei, to ngin aiti ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei da ka jingïeit sbun jong u. Ngin nang ïai bteng ban duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah, ka jingïada ka jong U Trai da ka snam jong u. Ngin nang aiti ïa ka jingthmu jong ngi baroh lyngba ka dohnud bakhuid tam jong U Jisu, khamtam eh ha une u bnai. Lyngba ka jingïasaid lem jong u Joseph bakhuid ha une u snem jong u Joseph bakhuid. Bad ngin nang duwai ruh ba kan ym don kano kano ka jingtud ha kane ka Ïukharist bakhuid, namar ngi don jingduna ha network mynta ka sngi. Ai U Trai un pynbiang ïa ka jingdonkam jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid khlem don kano kano ka jingtud haduh ba kut. Da ka jingriewblei ngin khot kyrpad ïa U Trai ban kyrkhu bad pynkyntang ïa ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngi dang ïohsngew na baroh artylli ki jingpule mynta ka sngi ba ngi dei ban long ki khun kiba ïaishah. Ngi dei ban long ki khun kiba dap da ka jingaiei ka jong U Trai. Ngi dei ban long ki khun kiba thrang ïa U Trai ban im ha ka hok. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Lehse ngim shym la lah ban kohnguh ïa ka ktien U Blei, ïa ka jinghikai ba kordor jong U Jisu. Ban long kiba ïaishah ha ka mynsiem, ban long kiba sngewrit mynsiem, ban long kiba kloi ban map. Ai U Trai un nang pynbiang ïa baroh ka bynta jong ka jingim jong ngi ha kane ka khyllipmat, khnang ba ngin dup ïai shaphrang da ka jingïeit, da ka jingkhuid ka jong U Trai. Ko Trai Jisu, ngi ki khun jong me, ngi kiba tlot, ngi wan sha me ba men dup pynkhlaiñ ïa ngi da kaba map ïa ki pop jong ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei shatei, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai, ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist, ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai, ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai na ka bynta baroh ki jingthmu kaba phi pynpaw ha khmat U Trai. Na ka bynta baroh ka jingangnud jong ka mynsiem jong me, U Trai un nang pynkhatdang da ka jingïeit, da ka jingisynei ka jong u. Un nang pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ko Blei ba don bor baroh, ka jingkyrmen bad ka jingkhlaiñ jong ngi, khlem ma me ngi tlor. To ïarap ïa ngi ban bud ïa U Khrist bad ban im katkum ka mon jong me. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi ba ar jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ko para, da kaba ïatreilang bad U Khrist, ngi kyrpad ïa phi ban ym pdiang lehnohei ïa ka jingai ei U Blei. Namar u ong, ha ka ïa kaba biang nga la shahshkor ïa phi, ha ka sngi ka jingpynim nga la ïarap ïa phi. Ha khmih, mynta keiñ kata ka ïa kaba biang, ha khmih, mynta keiñ kata ka sngi jingpynim. Ngim pynthut ïano ïano, khnang ba kan ym don kano kano ka jingkynnoh ïa ka kam jong ngi. Hynrei kum ki shakri U Blei, ngi pynpaw ïa lade ha kiei kiei baroh. Lyngba ka jingïaishah kaba khraw, ha ki jingjynjar, ki jingeh, ki jingkordit, ki jingshah sympat, ki jingset byndi, ki jingkhih win, ki jingtrei shitom, ka jingbeit miet, ka jingthngan, da ka jinglui lui ka jingtip, ka jingïaishah slem da U Mynsiem Bakhuid, ka jingïeit ba palei, ka jingkren hok bad ka bor jong U Blei. Lem bad ki atiar jong ka hok ha kti kamon bad ha kti kadiang, ha ka ïoh burom bad ka jah burom, ha ka bud nam bad ka ïoh nam. La ñiew ïa ngi kum ki riewshukor, pynban ngi long kiba shisha. Kum ki bym don ba ithuh, pynban kiba la ithuh da baroh. Kum ki ban ïap noh, pynban ha khmih ngi dang im. Kum kiba la shah pynshitom, hynrei ki bym pat shah pynïap. Kum kiba khuslai, pynban kiba kmen barabor. Kum kiba kyrduh, pynban kiba pynriewspah ïa bun bah. Kum ki bym don ei ei, phewse kiba don lut ïa kiei kiei baroh. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Mynsiem jingduwai khusan na ka Salm 98. Salm kaba 98. Na ka nombar 787. 787. Antiphon ba nyngkong. Rwai U Trai, rwai jingrwai tymbai, pule ki kam phylla. Rwai U Trai ka jingrwai kaba tymbai. Na U Trai u la leh ki kam phylla. Tip ka mon bad sangti bakhuid jong u. Ki wanlam jingpynim jong u ha ngi. Rwai U Trai, rwai jingrwai tymbai, pule ki kam phylla. Khmih U Trai u pynbna la ka jingjop. U pynpaw la ka hok ha ki bynriew. Da jingïeit ba ïaineh U Trai u bok. Ka kular u la ai Trai, rwai jingrwai thymmai, pule ki kam phylla. Alleluia. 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 Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga, bad ka jingshai ha ka lynti ïaid jong nga. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka Jingpynshoi Bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Phi la ïohsngew ba la ong, ka khmat namar ka khmat, ka bniat namar ka bniat. Nga pat nga ong ha phi, wat pynhiar kput ïa uno uno uba leh bymdei ïa phi. Lada uno uno u thap ïa phi na ka ngap kamon, to pynshah ha u sa ïa kawei pat ka ngap. Lada uno uno u mudui pharep ban ïoh ïa ka sopti jong phi, i un mat ïoh ïa ka sopti lor ruh. Lada uno uno u ring bor ïa phi ban kit jingkit shi mer, to kit ar mer. Haba don ba pan ei ei na phi, to ai ïa u haba don ba pan kylliang, wat kyntait ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Baroh ar tylli ki jingpule mynta ka sngi ka khot ka wer ïa ngi ban long kiba ïaishah ha kiei kiei baroh. Ngin ïoh bor naei ban ïaishah? Ka dei ka jingaiei ka jong U Trai. Ka dak ka shin jong ki Khristan ka long kiba kloi ban ïaishah dap da ka bor jong U Khrist. U Jisu u la ïaishah. U Jisu u la ïaid lyngba ka jingshitom. U Jisu um shym la phai ktien. U Jisu u la ïaid ar mer haba pan ban ïaid shi mer. U Jisu u la aiti ïa ka sopti lor jong u. U Jisu u la aiti lut na dong sha dong, namar u la kit halor jong u ïa ka atiar jong ka hok, sha ka kamon, sha ka diang. Bad um shym la tieng ei ei. Dei na kata ka daw u Paulus Bakhuid u la thoh bniah. Haba u dang thoh ïa kane ka shithi, u la don ha khmat jong u ïa ka jingshitom ba shyrkhei. U la ïaid lyngba ka jingshah lehbeiñ. U la ïakynduh ha khmat jong u, u la ïohi ha khmat jong u ïa ki briew kiba ap tap ban lehbeiñ ïa u namar ka gospel. Hynrei um shym la kynran dien. U la ïaid shaphrang khlem tieng ïano ïano, namar u don hapoh jong u ïa kata ka jingïeit kaba shitrhem ïa ka gospel. U la don hapoh jong u ïa ka bor kaba la pynïaid ïa u shaphrang, kaba la ai bor ïa u ban ïaineh. Haba u Jisu u kren ïa ka gospel mynta ka sngi, u la kren ïa kiei kiei baroh kaba bun na pdeng jong ngi ngi shim jingeh ban bud. U Jisu u ong, haba don mano mano ba pan ïa ka sopti, aiti ïa ka sopti lor jong phi, kaba mut na ka bynta ka gospel, phi dei ban long ba kloi, ba shah pynlehrain. Mutdur ko hynmen ko para. Haba phi ong nga long Khristan, don ki briew ba kloi ban pynlehrain ïa ngi. Don ki briew ba kloi ban knieh noh ïa ka sopti jong ngi. Bad u Jisu u ong, na ka bynta ka gospel, na ka bynta ka hima jong U Blei, ko ngi dei ban long ba kloi ban aiti lut na dong sha dong. Ngi dei ban long ba kloi ruh ban shah pynlehrain ha khmat ki briew. Kane ka long ka gospel kaba thymmai, kaba bun ki juk kim shym lah ban pdiang, namar ki la don ha bad ki ïa ka jinghikai, lada don mano mano ba leh beiñ, pynphai noh, pynïarput noh ïa ki. Lada don kiba thap ïa ngi, thap kylla ïa ki. Hynrei u Jisu pat u ong, lada don kiba thap ïa phi, pyni ïa kawei pat ka liang jong ka khmat jong phi. Nangta u Jisu u ong, lada don ba pynbor ïa phi ban ïaid shimer da kaba kit jingkit, to long ba kloi ban ïaid ar mer. Mano ba ha ka jingim jong ki Jiw ki shait ïoh mad ïa kane ha ka jingim. Namar balei? Ki la don ki shipai Roman, ki pynbor ïa kiba ïaid lynti ban kit jingkit. Bad bunsien ha ka jingdom, ha ka jingbitar, da ka jingtieng ïa ki shipai Roman, ki shait kit jingkit. Ym dei na ka bynta ban ïarap ïa ki, hynrei namar ki tieng, lada kim kohnguh, lehse yn sa shah pynshitom. Hynrei u Jisu u ong, haba kum kine ki shipai ne kino kino ki briew ki pynbor ïa phi ban ïaid shimer da kaba kit ïa ki jingkit jong ki, ïa ka pla jong ki, to long ba ong ïa ki, to long ba kloi ban ong, ngan ïaid ar mer bad phi. Haba ngi ong, nga kloi ban ïaid ar mer bad phi, kan sa jia aïu? Kin sa sdang ban lyngngoh, kim pat ju ïoh mad kum kine ki briew. Bad kin kylli ïa phi, phi dei mano? Bad phin sa sdang ban ong, nga dei Khristan, nga don hapoh jong nga u Jisu Khrist. Nga leh ïa kane ka kam namar ba u Jisu u pynbor ïa nga. Nga leh ïa kane ka kam namar u Jisu u pynshitrhem ïa nga da ka jingsngewrit, da ka jingïeit. Ym dei namar ba nga don ka bor hapoh jong nga, hynrei ka bor jong u Jisu Khrist ka pynlong ïa nga ban leh isynei ïa kiwei, ban leh bun ïa kiwei, ba kloi ban map ïa kiwei. Bunsien don ki khun Khristan ki ong, ïa u ngam lah ban map, ïa ka ngam lah ban ïarap. Namar ha ka jingsngewthuh jong ngi, ngi bishar ïa kiwei. Hynrei u Jisu pat u ong kumno? Haba don ka jingeh ha khmat jong ngi, haba don ki briew ki pynbor ïa ngi ban leh ïa kaba ngim pat sngewtynnat ban leh, ban ïarap ïa ki briew kiba leh beiñ ïa ngi, u Jisu u ong, namar ka jingïeit, namar phi long Khristan, namar phi kit halor jong phi bad hapoh jong phi ïa ka jingaiei jong u Khrist, to long ba kloi ban pynrit ïa lade. To long kiba kloi ban map ïa kiwei. To long ba kloi ban ïaishah ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka hima U Blei. Kane ka long ka gospel thymmai kaba u Jisu u hikai ïa ngi. Kane ka long ka gospel kaba ïapher na ka gospel jong ka pyrthei. Haba ngi sdang ban im ïa kum kane ka gospel, namar u Jisu u im hapoh jong ngi, ngin sa kylla long rikui. Ngin sa kylla long ki khun kiba pynlyngngoh ïa kiwei. Mynta ngi dei ban kylli ïa lade, haduh katno ngi pynlyngngoh ïa kiwei namar ka jinglong Khristan jong ngi? Ki dei ban sdang ban ong, peit ïa ita i briew, peit ïa ita i khun samla, peit ïa kata uta u longkpa, peit ïa ita i khynnah. Haduh katno ki long kiba im ïa U Khrist. Lada ngi kren ïa pyrshah ïa ki, ki shu ïaishah beit. Haba ngi pynlah rai ïa ki, ki sngewkmen pynban ha ka mynsiem jong ki. Ki ai burom ïa U Blei lyngba ka jingim. Kane ka dei ka jingkhot. U Paulus bakhuid u la pyndon burom ïa U Blei hapdeng ki jingshah shitom, hapdeng ki jingshah lehbeiñ. Ïa ki apostol ki kloi ban long ki martyr. Namar ka bor kaba treikam hapoh jong ki ka long ka bor jong ka gospel, ka long ka bor jong U Khrist. Ko hynmen ko para, ha kane ka Eucharist bakhuid, to ngin kyrpad, ngi kiba shem jingeh ban map, ngi kiba shem jingeh ban pynrit, ngi kiba shem jingeh ban ïaishah ïa kiwei. Ngin duwai, ko Trai, hikai ïa ngi ïa ka bor bad ka jingaiei jong ka gospel kaba thymmai, kaba me hikai ïa ngi ban poi sha bneng. Ko Jisu ba ïeit, wan sha ki jingtlot jong ngi, wan sha ki jingduna jong ngi. Pynlong ïa ngi ki khun kiba bat riang ïa ka hok sha ka mon sha ka diang, ba kan kylla long ka atiar jong ngi. Ba ngin long ki khun kiba dap da ka jingaiei, ka jingïeit, ba kloi ban map, ba kloi ban ïaishah ha khmat ki jingeh, ha khmat ki jingpang, ha khmat ki jingshitom ba bun jait. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ngi ïeng bad ngi phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la khun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, u la sahnarphna ïa u, u la ïap, u la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ngi duwai jingtyrwa nombar 376. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa la jingai u pukawai. Ngi long u kheiñ U Khrist, dei ban tylliat da kor jingtynjuh, ban long u pubaba. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa la jingai u pukawai. Sa wan ngi long U Khrist, hap khem hap khñiot ha ka jingshitom, ban long ka waiñ baba. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa la jingai u pukawai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingïa jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa uba ha bneng, to peit ïa kane ka ïing ka sem jong me, kaba tyrwa ïa la ki jingai bad ïa la ka jingsngewnguh namar ka jingisynei jong me. Ai ba kane ka Ïukharist ba ngi leh niam kan pynkhuid phar ïa ngi na ka pop. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei. Ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u, ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid bneng byrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, tyrwa ïa U Blei shajrong. Hosanna ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng byrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, tyrwa ïa U Blei shajrong. Hosanna ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba kyrkhu tam, por kaba kyntang tam, por ba phylla tam. Ngin aiti ïa ka jingangnud jong ngi, ïa ka jingim mynsiem jong ngi, ba U Trai un pynshlei ïa ngi da ka bor jong ka gospel thymmai kaba u dang hikai ïa ngi. Ngin nang aiti ruh ha kajuh ka por ïa ki jingthmu shimet shimet, ïa ki jingduwai jong ngi na ka bynta kiba shitom, ba U Trai un kyrkhu ïa ngi, un pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, un nang ai ka bor thymmai lyngba U Mynsiem Bakhuid. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh. Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko Jisu, da ka snam ba kordor jong me, pynkhuid ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na ka jingma pang COVID-19 na u bamai. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa u ba ngi die na kane ka kuri. Ngi kynmaw ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm, Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei. Kynmaw ïa baroh kiba ïeit ba thoiñ kiba la khlad na pdeng jong ngi, ïa ki bishop, ïa ki father, ïa ki sister, ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi na ki ïing ka sem jong ngi, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, da ka jingïeit ba shitrhem ïa u Jisu, da ka jingïeit shitrhem ïa U Blei U Kpa, da kaba ïalam da U Mynsiem Bakhuid, ngin kyrpad ba un dup ktah ïa ngi, un dup pynkoit ïa ngi, un nang ïada sumar ïa ngi, un nang pynthymmai ïa ka mynsiem jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh, na ki jingpang, na ki jingshitom, khamtam na ka COVID-19. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me u ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit na ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit na ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit na ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ngin duwai na ka nombar 188. 188. Nga thrang ïa me Jisu. Nga thrang u lok kum me. Ban duh pynsngew, ban duh sngewlem. U lok ba ïeit ïa nga. A Blei ko Pa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi ïeit ïa me. Ngi thrang ïa me. Ngi donkam ïa me ha ka jingim jong ngi. Hooid ko Trai, ngim shym la ïoh pdiang ïa me ha ka met bad ka snam jong me. Hynrei ngi la pdiang ïa me ha ka jinglong kaba pura jong me, ha ka communion mynsiem. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba thrang ïa me, mem ju ïehnoh ïa ki. Ko Jisu, ha kane ka lypa men kyrkhu, men pyndap shoi ïa ka dohnud ka mynsiem jong kine ki khun da ka jinglong Blei jong me. Ai ba kin nang ïoh pdiang ïa ka communion mynsiem, men leit rung sha ki, men pyndap ïa ki, men ktah ïa ka met ka phad jong ki, men ktah ïa ka mynsiem jong ki, men pynlong ïa ki ki khun jong ka gospel, men pynlong ïa ki ki khun kiba shitrhem, ba kloi ban map, ba kloi ban ïaishah, ba kloi ban im ha ka hok, hapdeng ba bun jait ki jingeh, ha khmat ki jingpang, ha khmat ki jingshitom, ha khmat ki jingsngewsih, ha khmat ki jingsngewkynjah. Men pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki, men pynshlur ïa ki, men pynkhlaiñ ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ki. Ko Trai, ki duwai ha khmat jong me mynta na la ki ïing ki sem, ryngkat bad ki khun ki kti, ryngkat bad ki kmie ki kpa, ryngkat bad ki hynmen ki para. Men nang isynei lem ïa baroh mynta. Jisu, nga aiti ha me da ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid ïa kine ki khun baroh kiba kyrpad ha khmat jong me. Ai ka bor ba palat, bor bakhuid, bor kaba pynkhuid bad pynkoit, nang wan hiar halor jong ki mynta. Kyrkhu ïa ki, pynkoit ïa ki, ai bor ïa ki. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, ai bor ïa kine ki khun mynta. Leh kham bylla ha ka jingim jong ki, leh kham bylla ha ki ba ïeit ba thoiñ jong ki mynta. Ai ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid, ka bor jong ka jingshah shitom jong me, bor jong ka jingïap jong me, bor jong ka jingmihpat jong me, kan nang kdup ïa kine ki khun, ba kin dup jop ïa ka jingïap, ba kin dup jop ïa ka pop, ba kin dup ïaleh pyrshah ïa ka jingsngewsih, ban long ki khun jong ka gospel. Ai bor ko Trai. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Pynthymmai ïa ki ko Jisu. Na pdeng ki jingsngewsih ki khot kyrpad ïa me. Jubab ïa ki ko Jisu. Pynkhlaiñ ïa ka jingim jong ki. Pynkhlaiñ ïa ka jingtrei jong ki. Ko Trai, katba ki dang ïaid sharum shane, ba kin lait na kano kano ka jingma ka jingsir, khamtam eh na kane ka COVID-19, ba kin ym bit ïa ki ko Jisu. Ko Jisu, pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ki. Pynduh noh ïa kane ka jingpang na pdeng jong ki, ba ngin dup ïoh mynsiem, ba ngin dup ïoh bor na me ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, sa shisien me la pynpaw ïa la ka jingisynei da kaba map ïa ki pop jong ngi ha kane ka Ïukharist. To ïarap ba ngin ai lem ïa ka jingkmen jong ngi, khnang ba ki briew baroh kin dup tip bad dup map ïa ka jingisynei jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewthuh ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ai lang ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Shim shi dkhot na ka nombar 147. 147. Yn ïa khmih ba kumno ka dohnud U Jisu, ba la ong U Kynrad ban hikai keiñ na u. To hikai phi na nga ba nga long ba jemnud, ba rong ruh ba sngewrit na shaduh ka dohnud. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.